Ki pulit jong ka East Giant Hills District ha kasngi ublay kila kem ya uwei unong khayi drok but yo Kurup bon ba udrok uba kham niar ban yo kem de ki pulit uba kya hadu shipo point kan rio kg but uba shongdor ha kayo kapurthai hadu khatsan klor tingka. Uni uba suba syakem udai ulalmung sanga be ngai cho uba nasiaha district Mizoram. Ki pulit ANTF hadin ka jingyo jingtip ka batikna badan ubriu bashalan drok bawan na aizol lingba ka silchar kila pen upstrip ya ka kali bat kila yo bat ya ka wei ka tata sumo ka badan ya registration number AS not uwei KC kendai wei prapra ha Kongong East Giant Hills District. Haba khandra ya ka ne ka kali lalap ya ka wei ka suitcase bat lap hadu shiposong usuba jingdi pun buat bat haba tes la pentikna lalap ba udai udrok crystal meth mescaline. Ki pulit kila register ya ka case hapo ka kendon an NDPS Act ha Clearet Police Station bat ka jingtokit ban lap sa ki wei pat ki badan kti kalaya chakman.